kari bhoi dor bar mta ka sngi shupho tarik jleu kala lum lang e kinong mi khmat bat kinong elam na po ka them ri bhoi banyo ya ther ya than sani bha lor ka mat thung kam thung jam jong ka jela ka reservation policy kumshi banta ban pen mi ka we ka sur na po ka them ri bhoi kan thup lang ya baro kinong mi khmat ki ba kan thop na ru ki MLA ki seng bhalang bat ki we banyo ban ajing mut ka sor kar jela habaya de ba ka reservation policy haswa banyo ajing mut ka expert committee bala thung da ka sor kar jela ban pet ban khmi ya ka jing long jing man halor kanika mat ka balong ka kongsan na ka banta kanika jela hakani ka singi lawan bane shemanta lang da uba Amirul Bonds MLA kanong po constituency ba Charles Marngar MLA ba MDC ka Mawhati constituency Dr. Celestine Lingdo MLA ka Umsning constituency ba Balajit Rani MDC nong po ba RB Shadap President Ribhoi Dorbar ba GS Shadap Secretary Ribhoi Dorbar ba RR Makdo Advisor ka Ribhoi Dorbar ba Deru ex CEM ka KJDC ba Bipul Thank You President RBYF ba Rocky Marwen rang basnong Umsning Property ba kiwe kiri rang ba kathan haka jinyalang ka bakerpang ka manggila khot nang na ka banta ka reservation policy ka ba sarkar kadang don haglenti ban pemaya ka nila khot lut ya ki nomi khmat jongin na Ribhoi baro sangut nadu u kiba hindai na pedeng kita kisangut kiba lapoi ke long tang laingut na ki MLA ki MDC ki lawan arngut kiba semla ban poi ban ni hang ni kesni kila penpau ba kidang don ki program kiba kimla cuban kiar ni ai kublai yo ba Medal Bonds u MLA nongpo ba Charles Marngar u MLA ba u MDC jong Mawhati ba ki Dr. Celestine Lingdo u MLA jong Umsning ba dia iba Balajit Rani u MDC jong kanong po ibalaya wan rangkat ban ni bala ai sibun ki kren ki pelisai ki sulok ban ni kino alam jong kari bocor bar hakne kesni hakne ke jing sulok nila ya ai jing mut ki babun bha na ki no alam jong kari bocor bar ban nila yo ru ki pelisai na ki no mikmat ki jong ni bat kane ke jing alang ka menta kesni kampat kut kadang dek tang ke jing sulok ka banginang teng ya ke jing ya kren nama kita sibun kikam kibangi day ban pendep cuma ba kane ka expert committee kanwan banwat jingkit nangi ka ke jengmut ka mangidon ban ai jengmut syak sarkar ya ka jingide bat ka district jungi bat punjuru na ka banta ka jela te kani ka sni ka bangi penpau jing songo ka makrau yo blai namar ba ka jingia kren ha ka sni ka long ba seiso bagi jing ai jengmut jong ki noyalam baro nadu ki nomi khmat hadu kino yalam jong Ribhoi Dorbar bat kiwe ki seng balang ki badon kat bat ni hakane kesni ki long ki ya keren ki bala ban tei ki bala ru wanra ya ka jing mentoy ya ka dong Ribhoi ba ki jongi nila ya kudru ka to kan ne ki benta haka jing de bat ngin hapli kendu ya u deputy commissioner kumno bangin dawa ya ki kam ki jam ki bai balio ya ki samla jong ka district ki jongi namar ba ni habang ya keng apa ya compare ya ke yo kam yo jam jong kun samla apo jong ke district ni dunong ya penbaik bakum kari Ribhoi Dorbar rengkat bagi ni kiseng balang ngin sapan ya appointment bat deputy commissioner bangin ya keren halor kane ke yo kam yo jam jong kun samla ngilawan sisin henry kata ke wan jong ni ha ke beladep kampoi nasional ru bat kane ke por babiang bangin lek biang bandawa ya jindon kam ke mento jong kun samla dekane kesni ke bangi sia tren ya ga ki babun ki point henry ke bangi sia record ya ki bat haga juga poru ngim sim kano karai henry kan ngini kendo biang haki ketto kan esni ki bansawan ha ka bagi ne ki ju kinong mikmat bat kini kinong mikmat ki bomla ban poi menta kesni ro dunia wer biang ya ki kini wan sia kan ke jing slop namar bangi kwa ba kasur jong kinong mikmat jongin na ka dong Ribhoi kan long tanggawai lagde haga jing dawa ya kino ki jing ajimut kade man mi tanggawai kesur ngimpua ba economic mat jong mi kinmi la ka jong ka jing ajimut jong ki kata kade jing temu kamagi khot haga kesni kublai sibut